Play pi baro sasisen di bidang subhai pi syakane ke program ke kenta ki samla ke belawara pi da ke Don Bosco Media Network. Kini ke program kawan live nang ni na studio jongka Don Bosco Media Network. Pila ban buri kijing keli kijing ai mesim ba kijing ke shanjo pi nakapor syakapor. Bat kumjuru pila ban pen nak lilangki kabel un number aspa nyop kendai. Sementara sengi hakani kedensan ngi pedang subha ya i samla ontes imli i bedai i comedian influencer ini inong pen biria haki rukom ki baper kumjuru i de inong wai i tenjop i baju dan benta haki video lingkot ke baju pelat bah haki Instagram account ID kajong i. Beli shibun samla ontes imli ba pila pelapor khang banwan ya shembenta ba ngi hakani kedensan. Di syua bengin ya sekhmat di ini ya syua hendak bi ta i rukom ya lenti jopi mo halu akan ka jengstra jopi ba filong kum tai comedian influencer nanta kum juru fi i filong kum internship haki video jopi nanta kum juru video inong wa di long fin batai hendak ya ka rukom ya jopi na do ba fit sedang hadu ka bamenta ke ke ba ai men si me fi ba fin sutana chakani ka kam ka ba filia menta kabang sedang dia po 2020 haki lockdown Tharai boro piat ba ka lockdown gede ka uli usabi jong boro mo man pli kalat kalenti ti arzar pho gede kesien ka banikong banga pli ni ka channel comedy ti house na arzar pho ar nga sedang ban ruai ka banikong do gede ka jingi bajanai ti ka jingi alinti jonga ka long ka bajangai ba hadu mental adon kumpa saus nem ti ngala banong ba ngim dei shoot kini ko marma ngila di ki backbencher te kaso tanat no sini ka poka show ka jong pi te kata ka jing yalin ti jonga kalong bait ba bangan sedang ye ka comedy ka dei ba ha ka jing song yeng mo pi kwa ban le ke ha ki por lockdown pi kwa si long pi mi ki idea ki babun ki jing mo si perkat ki babun long pi kwa ki ban le ke ka ba compare ban pen entertain ki pa ba la ni nga hamot banwan ni tri ni pa long asusna melen kai kum tu te skiski pade ka kala long no ka kam jonga hadu menta te bat ho nga ie ni ka kam la dia ka kam komedi ka kam ruai bat nga ie ben kemen ni pa te tanggatahi te hadu menta pat ki namang if flap di labun haki konten se flap pelan no flap de komedi nanta influencer i nowai kum ki apa kijat komedi ki bafi ju su tena ha kum holiday shemet kan ki bafin pelat ha kanika ki komedi ki bang sunat ki debe ki komedi videos ki belong bai dan mo long direct bai sin sedang ki video kan terki long ngam kwa ba ka video jonga sin sedang kin page ka de ka video yu kan ni nga fidai ki videos ki jonga sin sedang ngala kwa bai direct ban pidi bai direct ka climax bai ban terki ba te ki comedy videos bang best ba china ki de ki videos ki ba ki story ki ba long relatable ki ba la ban ye day bat ka jing sham jong ne ka perthai mentahi ka trend ngi la banong te la ni ka video bang best ba ban ki de video ki ba bang double role ki video kami ki video kpa ki video kun nga hi manga marway long bat ki member jonga ki badan lang bat nga menta te kita ki video yang subang haban akun kita te bat ki dan ki video ki badan jingmot ki badan message kita ko apan ai ki ba kita ka bang subang mo ban sina bat ki kawe ka de ban buat ka trend ka ba menta bat ba ban peni ki ba ka comedy long mo ka comedy mangi ki youtuber ngi don ruhi ka bor mo ban peni semut example dia ka bayat menta ngila ban sim jingmut na ka tu ka bayat menta ka khana la ni ka news ngila ban pengkala ka comedy long ngin sna script te ka long ngam takin cukup no nak posh ya le ban pen thamai ban ko ma fi men ka trend mo fi le ban pen thamai be kini ki trend ha kalian jo kan ka je sna jo fi ki comedy ban thamai ka long bai nama kabdi basu fi do fa update be fi ha ban yo shibun ki knowledge ki jing tip mo no ka long kau hiang dong mai ki pa ba la kat ni ngam video ngim pat judan script
ngipat jodon script la ne ngipat ngimju don kata dialog ka ba ong ba ka dialog ka ba shisha long ila tho bangin ong te long gim don kita ke dialog ki bangi mi ka de bena la de long ne iwi artist ibadon ha ka channel jonga ki ami bihina la de kolong ngala banong kolong natural te kini ki content ki bangi shna ru kam de ka basuk ban ya shna ba long gim la ban shoot ke hapo YouTube ki beri ru mentang long ki pat ba hi menta ki la kham start ban dengi ki content creator ki la ban judge ki la ban batai jing bakla te la da pidang subscribers te biangkin menta pada ka subscribers pila he bar kinong page jong pi ru ki la buon te pi kalau dai kalawan kata ka responsibility happy ba pin shna ba pin ai ki beri kata ka content ba compare long pi ban research ma wala ka dai video pihak men research pihak men tristom but pihak ruhi kawai kadai pihak ban ya sutu jimut lang bat ka team long pin ya selang ki jimut ki idea ba pidon ba ka team te pisawan ra kan ki pat ba te katahi te baide bane comedy part kidon ki message ni nakam de ka message ni kidon ki bawra ya ka social change ka em lang sala social change ye kidon ki message ni ni ko do message ki social change long pi akili ya ki ba ki ki comedy content ki fi pelat ki social change kidon ki bakit jumut nani ki la ban message ni ki la bat ki jumut na tak em lang salang ka social change Amar mangi ginong suna comedy day. Ngila ka comedy video ban penkut no hajing sosi ru ngila ka boong ka sad ending ru ngila ban penkut. Ya ka comedy video ngila ban penkut suspend ru ngila ban penkut mo ya ka ngila ru ban penkut da ka ba ai message ki video da ka ba ai badan jingmut mo badan meaning ka video ngila kum kata ko video ka ba la mi kum ka news ka ba ya itu ka por ka ba trading license te ka tu ka video o mo ka tu ka news kala viral ba te mangi pade ngisim kabu ke ngiong ba ki breu ki page ka news ki share si page ba te ngi pade ngin sna comedy but ngin wan ra ru ka jing mo kata ka jing mot ka meaning ha kelas jong kata ka video ilasna kata ka video trading license ngatrai pila bani page mentaru kadon te halas part ngong ba mo kata hi jong ka news ba phim dei mo ban ai jaka ri mender yo barjla te kata hi te hoi sibun ba ki video pila ban shna ki video awareness la ne ki video kino jong ki pregnancy lani kino video ki ba don jing mot na menta ki khna samla menta bakin pet barkin mo kin wala ka comedy makana ru halas ngin pungkut pet da ka ba don jing mot ban baki pet ba om dei tang kin chu pet ka video kin yo ji kai ru te ka ba fi omene ba kane ka ba fi le kalau natural mo film dan script film dan kata ka ba prepare lupa mo te hakano ko do pa fi ju ele habai de ban penon do kini ki dialogue ki lines do fi nan fi juri dan rehearsal kalau direct bento te hakano ko do fi man ono ban penmi ki lines ki dialogue jo fi ban penmi ki emotions mo na makado hakano ko do fi ju le ka kata kalong ka ba komik ba mo lada ngi akran semangata amar ki members junga ngai ki members junga ki dei basa lang maranjan bat ngahi te la dangi lai plan man sna video gi lai wan khat bi si te ngi leong bang ini sna kam ta ka dialog te teng da ngila on kamera ila up ka dialog kalami babas ba te pade dala bakla ngila ring biang mi sure pa babas te long kam ta kan long hakmat kamera am sin lawan kamera ba kum ni ka dialog ka wan hi kami hi te kane ka video badang super mi thamai mangaru ka funny video nang hok ngami na yeng klem dialog na shoot ben ka shumi hi dialog ba kum tu ba kalong natural ba long ka process haja bing jonga te ta ka dialog haki members jonga ru ngata ngalaban ong kade kajing million jongi nado men shwa bangin sina video klem dialog ngi apen mi hi bet na la di bet long imju tho te nga tharai ta ka daw ki members jonga ru ki lai million te hadu mentaru
haru mentarung idang long bekum tangi patok script ya juto dialogue sih sih kalau bit natural natural baik kak bakami kak bakaki jengmut abian bekum juru ke emotions kak bakami ke emotions ke emotion ke expression te kita kata bekum lupa fiwan nak ni ke stage name Jofi mo aku nak do fi kaki jengmut ini ke stage name Jofi da fitip ingaan ngam de ba sedang no po YouTube long ka YouTube kampat deh hirai long ka first bang sedang bawan po internet bawan nga internet ningkong gadi po Instagram kin ketu ka video ba viral ba man suatu bang ade yu kurna de itu ba doktor mga de yela di nga ai kerteng tu por doktor legend kin gadi po Instagram reels ka viral kata reels tu ko por baro ki video po WhatsApp status ki bu itu ka video itu de nga pa de nga viral na po Instagram te takadaw ngawan herno hani po YouTube ken bangong ba na viral te to gibre bidang itu nga te ngawan herno biang po ngawan pli YouTube channel no ken te nang to nga sayo stage ni hadu mentaru dang pen mi jirwai lan de dangali sono ne gibre lamai ai Dr. Legend asia hala be kumta bat kisio comment be kumta te naru nang to hinga tarai first video ru jonga kadi ka Dr. Legend hi apo YouTube Instagram ru first reels kadi Dr. Legend hi te takadaw nga perkat ki ba ka full name jonga kadi onte corridors imli te nga na sim jrong ong man na artist udon be stage name te nga ngan bu be kata Dr. Legend madap situ takadaw dangali perform ha ki stage i mentaru la mentan wan Dr. Legend mentam ta ba kelas tu be di mana kelas tu di mana te kata hi baru ki appreciate ki sultanat di kata kerteng te adu mentan bu nge beda kerteng te kumu tahu komedian tu saya hendak memo ki mistakes ki jimak lagi ki jimak apa ki bafi kumu komedian ki kendo ki des kelak belong ki des ki jimak la ki jing bakla ki buan kan ki example semut fikum kadan bakla ka video Nah, fikum keren ni kano ka banta ka bamdei. Topik ka bamdei. Kata ba. Iki pai ba namar ba ngi hang ne long kala dei ka kampai ba mdei syutang bangin susna tang man pai ila di. Pai ba ru pai lang. Te long ngila dei ki bangi train nam tapat ba kain long i haban da perkat swa si spa si ne kai bangi mut keren. Mau wat lang im judan dialog ru. Henry ladangi long natural kan no ru kata ketien ka ba de ningkong ke ngihaban burom long de ban setan ki kintien ki bakta ibalong sensitive kade te ka jing e ka babun ba po ka comedy ngano ngai pi ka bun ba ka jing e komentar filap ni video sin studio ngi tu ki por ngi smart ba ni video sin studio te ki ba kila ada long mon kila abet man law tayo ba ka video jong ante simli kan sami be sin studio te kalau komta kan ki brio kila ya up ya be ka video jong pi kom ba be ka serial te la dama pi pat pim long consistent pan makir kin sosi yang ngali nganong ipi ngalajak live benai YouTube live benai ngalajak nganong sepemi menta min hakani nang sepemi ko video nang don tang sosi trai nang sepemi te ki brio kila yang ba balai men pemi video palai baca aku ni ngila abet kibrio bapak yang video jungi am di kelong but ki kena kita kena samlang bapak por bamja damit lai video lai on TV te kajing dei kadai katakan ba ki ba ki la iet pelat dei man pe ki video ke jungi long ladang im la ban ai ban long consistent dei kata kadai kajing tu ka ba he du kadai kata hikum YouTuber ladang im la ban long ban consistent la ne ban ya pen video ba man la kapor ladang ikum jano kadang kapor bang ipang kadang kapor bang kimia lap lang reki perlong ki mo ki ba long kadai kata ken long ki ba pada ngila don ka responsibility ki ba la kan nengut ki bri lai subscribe te long hab hi ban ai video hab hi ban le wala pipang la ne wala pisosi makanaru pi hab hi ban ak ban penreki ki bri te kata ka di jing teng pisosi pin aku no fani kata ka jing te ka wei pade ki perlok ru pi hab da jet ken ki ba sutu lang namar da pila yo ki perlok ki balong hikum ki paya kemudian
kanum jauh selap ke yang jong pi kalong ta te long lada pio ki perlok pade ki belong ki basuan tre tang sipor te ki briu ki nong pet ki la ban ong mo ko manta kum u Shahrukh Khan bat u Salman Khan ki ong kum nom tam dan shu Salman Khan te kalong kum ta yang ki briu ki pet yang ki long ki la long kum ta ki briu ki la pet memang kasi long lada iduna iwe ru ila la kelite si jaita te kata ru jing apa komedi pihak pihi bandan lang baro ka kun hun jong pihak bandan lang baro te lada pimpin mi video lekin tunum ba pe ba ta ka teng nga pan ma ba pe ba ma ba mi la mi video wat sung e ba ngam lap kum ta te ban se ta ka sa sna no da jurwai ta teng da mi open mi ki funny video ano da jurwai ben kemen iki da jurwai pentai tu kuno puju shiming ni ki response ni ki negative comments ki audience pan ki audience ki kata te ham jorong mari keren ki negative comments te ki don bai haman la ka video ngala pan mo mana ki creator mana video u bahe ne u barit ne mana ru don bai ki hate comments tawa ubriu uba ben ki brio nga lo kata ni ka jingkili nga kwa bonom ba ubriu pi ben ki brio pi ha comment pi ben pi si ngala bonom hatu pi yo pi ben pi si ki ya ki yo tu ubriu ba video la ni yo tu nong ruai yo tu nong sha pi yo tang ka jingkemen tang ba halen dat pat pilap penmong pat yu kum yang sebut pilap penmong pilap penmong yu artis kin mo yu kum bau ju ba video te banga pa dia ngala don saus nem mentah YouTube ngam so persio kini kinong ben kinong si namar kini kilapan klan si pengklan yang aman kapor kan nang ben nang pengklan ya dia long pidiเป็น klan bet ya dia teh long kanang benเป็น klan bet kanang benเป็น klan bet long kini hadu kin thaj no ban ben pi kade long kum ta teh kade te bat pidi menta ki kena samla ki bami sakhamat ki internet kum ki bakwa ban le YouTube thamai la ni ngan susim nuksan no kum kitu ki kena samla ki bawan kum contestant ban ruai ban shat mungkin kontestan hakitur pilaban pe ki komen ki bun bagi nong ben nong si kamtam kitu ki kontestan ki barwai basat ki kelung kena ki kentei ki senrang ki dang sedang man mi bapli hakitur ki don ki komen ki baben ki basi to mangi le layak lah kata senam layak di senam long lalong melan no ti ya kata ka lalong melan no ki hit comments mo te bapli kini dapat ken kini kena semula menta pait kila bapli ki wan ha competition ban job ya kapisa ka prize first prize second prize ki suan pen isap ya kita ba maki ya kiru ki ma pre ben ki si bapli ki kimen step ki pe video la de ki comment la si hatu kasi jong ki kan niat comment nani kan long mi baso si long kan katai ki maki kan menut sub na no ban wan ha internet na marketing badon kini ki brio ki patrol ki te kadi katakan lada gawai kasi lada mangi para kasi lada ngimi don syu kono ka jinge ben ye si ngin sami bun ha ki nong ruai ngin sami bun ha ki youtuber long kom ta kan long balai bangin syu don tang mangi kum ne mo ki nong le komedi nga kwa baro pisa pat ba pipet kini ka video menta phiru pidon ka sap phiru phidi bri was special phiru pidon ka sap ke ka phong pidon da fiu ka ban mi bai chakmat mo la ki don bai hi hadu menta ba umdei ba ong ba buon bai kinong si kinong support kinong i ru ki buon te pimde ken ban tieng ban mi chakmat phidi ban slur bai ban mi chakmat namar ba kumta long la da bu teng film lar bene pihak dia sedang nak menta Tapi dia bikin ki jengwai fisna fisna menta lah ki jengwai rumah kemudian fuju penwandur pak ki jengwai ni ke composition juga jengwai ka song ha ka epat kemudian fuju compose ki jengwai kalau ngom tak kan
ngam pat deu nong ruai ba pau ma long ko amane ki jingwa ki libit comedy ha ki comedy be te kalau kom takin ka first ruai jonga be hi ka de ka jing e ba janai love song te nga pa de long kom takin long ngam la te ban ma ngam ngala ban sna ruai jing e henry pihak long kom takin kum single pihak ban dasyo so si pila sa joy so si pi don jing e pila ban ruai jing e ta bang apat borop so konta comedy be te sna comedy jeru long ki video comedy be te nga ngam la kan man sna ruai jing e la ne long ruai so si long na pasanga la be hi long na la dia be hi personal na do nuot ngam padon kamon man sna kita takada pila ban i ruai jonga gitu ruai ba man mirijan to ba ngan lam sadukan sya ngan penbam do upartha te ka jerai ka mi hang neru ka Gangnam Style ngale cover ka boong wantang yo bamja te long ki parody style ki long ki parody style ngasna be ki belong be ba ki pat ba long kom ta kan phile sing khawai p1 phile min le yu phile tang ban yo bamja long mostly ding ikran personal be ba ni teng mi yo ban wara give ni wantang ban yo bamja te kalau kom ta te ki jerai samla ya pi ngamla ban dalam restoran baram ngan dalam nak puasa dukan sya ngan penbam do pertha long kita ki jing tho jong am gini lyrics long nga dapet lut baro kini ki kena samla menta long kom tan kena red aim tu te long habdon ka jing balong komedi la ni ko mangi kena samla ngi le sing khawai ngi habdon kata ka jing komedi bangi le tang ban yo bam ja long ki lyrics ngala thawe ngala prakhat bha be ba omde tang ban ngan thaw tang ban comment long tang ban ngan honi la di ta lyrics ngala thawe kata ka kom ba asa hol be kin nga thaw be ka lyrics nam ta ki pat ba kila ban relate ban ne kila ban penede yela di ba ka tu ka juruai te ka ne ka linti ya juruai jonga ru em nadu bangale comedy hi ngai ka juruai jonga kala stang kio bha namar beriu balik komedi haki videos ngalaban ong te long beriu kila ban relate mo kila ban ong bai jerai jong ante te lami te la komedi bai long komta la ne kin ong bai komta hi jerai komedi bi hi ngisna te na ne sa kamaru hi kin wi jerai komedi sudah hi te kum juru long kum to influencer mo kum do video ya le ban engage bha ba ki audience do phi na ma ki audience phi ki bo na ba fa man mo tak kerja audience tu kunu percaya lek ban kamu tak influencer kunu percaya lek ban engage bhabik audience tu pi nak apa hapo YouTube te ki pai ba ki dei begitu hi ki pai ba ki bala ju subscribe na rumswa adu mentah ki pai ba jonga tang langsung thu mo long hapo YouTube ki pai ba la dia langsung thu ba ki kwa video kum ke ina ngala tip te ban su thu Henry ngan keren ke Instagram mentah Instagram kalau haru mentang apa lah ban su thu Instagram hatu ki video ki kwa ka content ba kum no ki kwa ka reels ba kum no takada ngadang sule eksperimen ngasna ki reels jong kita haru ngasna ki reels jong kita har te nga create ngasna kata ka interaction ba kita haru bakin mau bakin page yang om dei tang ki khasi kin page yang ngakwa ba kita haru kin page lang namar ba ngakwa ba ka video jong om dei tang bakan poi saki mo akasi jungi ajla jungi aku akan video jong akan poi lang sabar jelaru sekili Guwahati ni napa Guwahati ngabun ki fans teng dapat video ngada kasih ki yang bro please make put a subtitle kita kam subtitle ha tengok apa tengok ani ngan put subtitle dit so long jenjar mo tengok ngong ta ngada sna hindi ngan sna ba nga ka video jong ba viral lan apa Instagram ka dei ka tu ka itu bang jo reels kita khar ba ang Shillong Hindi accent namar gi Shillong tingi gi sikran be uthu kaha jayega कहाँ से आते हो लोग करन में देते कि प्योर हिंदी लोग कितु की लोकल हिंदी हम उठू इधर से आया मैं कहाँ जा रहे तुम लोग उठू लोग करन में कितु ते या कता के शिलोंग हिंदी एक्सेंट दे nga akbat long tay ko man ta nga akdakar ngo kya re terko kya चाहिए long akren sur dakar तो शिलोंग हिंदी एक्सेंट pa kadi ko bang uthu कहाँ जाएगा हम मालूम नहीं te kata ka video nga am kala apoy 1 million view apo reels te nga pa nga ongken ba kita kharu ki pay video ani bon ha ki comment jong kita khar long nga comment ke long ba ka video jong ka ya yo saki sabar jelaru
te ngakwa kan ba om mo ngakwa ban yo ban don lang ki nong pe khasiru ki nong pe mo long kan yar susu ka ni ka network jonga kan ngala banong kan network jonga kan yar susu sabar dah ada mentah kena buat Jufi kalong kum no ke network Ya, jonga kabang mentah, network jonga kalong kibas ki followers jonga kilong genuine ba cuma ladang asna ba best kin light bait ladang asna ba best am kinum light kilong genuine de long kilong sisa te ladang kin best ram kin ju light la ki best ki light bait ki share bait long kumta ken te ka Instagram hite ka network jonga long kumta ken long ngalasna palat bun ki reels ningkong ngam ju smart ban sna reels ngam ju kam smart ban sna reels ngam ba na reels kim ju kamai de na Instagram hadu menta ka padon ra kata ka option bangila ban kamai na Instagram te ski pade ngalasna bun tili ki reels am te kapoi ken kapoi sapi kapoi sa ini long ki break yung ba ka reach jong uni ukna ka don mo takadaw nga sawan kini ki brand promotion ki sponsorship ki advertisement te nasdang man yo gitu te na Instagram ru nga lasdang man kamay menta na po Instagram da ka ba nga pen promote ki breo nga pen advertise ki breo te long to kay ang ba ani apo YouTube te nga di YouTuber Insta menta tang bi sina reel nga kala influencer te ngong ba kani ka Instagram dai kani ka internet ka klanya te menta ngong mono ru dai la da pidon hi ka sub pidon hi ka skill ka ban edit video ka ban pin up video kila rai ba shot kan rai pisat skill ha wala pidi nganong phi wala pidi kan thei bas mat shot reels ru pidan bon ha ka la da fila he followers ki breu kin iba phi viral ba phi ai ka video jong phi kin pha promote di phi kum kan thei ngan swa jing mon no ki makeup cosmetic ayo promotion le no long kum ta ken long kan ke Instagram kala irap shi bu ne kini ki khana samla kham tam yanga kala ka platform ka best ba ban kamai mo kum samla ban kamai ban suluru te ban tresutong ru ju ha te kumta ken menta ke ka bangalong ngade ba kasi guru hi jong ublay te alo da kumta ken haka jaka ba kung fi samla chu pek kai scroll phone pek kai kiwi te le deru pla yo kapor sna no di no skill in interest ba fi don ma ani pinong ko na ba tek na pila cha bi yang damit pinong nga ngan scroll reels tang si kan tangan cha no abi kala lai ganta kala khar baji asi baji ar baji ru poim te pra ka bampor ha kan ikar kom scroll reels te tabapat lada pi start simport hayeng tang si ganta ne 10 minute da pi kwa ban ak nga hayeng dala yo por 10 minute ngala ak reels ma them te reels te ngalong consistent ha menta namar ka debe ka account personal jonga simet te nga active ba po Instagram menta Kumjuru fila don menta kiran sanu ki live performance ngai ki don ki live performance ba fila don menta mo ha kadi ha ka barwa ne ha ka acting kumru kini ki live performance ni kiran san ki harap ya fi simet mo yula don kuma cherry blossom fila don menta te kumru ka harap fi simet ka ningkong am ka sorkar kan pad dapat thani ki artis bor arzar pho arza ka khandai le dagi karen ki sorkar pat kim pad dapat than yang ki artis ta te menta pade long kilape long hakal yang ka comedy kilape ba kumunong in I projects yakini ki khna bale YouTube te hakal yang ka ruai ru kila ai ka platform ini ban kum ka cherry blossom ki pun ki platform mo festival bapanya ki sorkar te kila pli kala bun ha ki platform bun ha kalat kalenti nam ta jing bagin kamai te dang ningkong ki pada kata-kata re ke long ban perkat ban pej ba ke nyangi ki artis takadau ki artis ki bamenta ki bakwa ban mi thma ru am pidi ban kemen ba pisia pisdang ha kapor ba ki sorkar ki pej ikini ki artis namar ngi miswa tengin pada ki sorkar ki pada pej thandra pidi iba ki youtuber men chef tip YouTuber mensua ngalabat nong baro ki YouTuber banga ki perlok jonga menta ki YouTuber perlok mensua ki yo betang gitu ki advertisement ki Rami Circle ki Winzo
mama kita ki produk begitu mantap ada pi YouTube mantap YouTuber lah kamduna kita kini ki app promote kita ki app gaming app mentah labun kita kini project ki government lani kano ka promotion lah compare te lo ki government ski lah kam pej bahate gini ki local artist ban kumno ban peli kala kalinti ban ai kam ai jam gini ki kena don sap hakal yang ruai ne acting ni te kala erap sibun baka sarkar te ngaru ngakemen ba ngaru adang dan project himenta te kublai sibun ne ka sarkar kunjur dengan ifila chaji kubi tai best comedian influencer haka Meghalaya create award dai te long fin sam ka tu kalong kum ka jinga li tu pi habai dei ba nga kalam poi perkat re long ban sa nominate as best comedian influencer te nga long taken kham poi perkat ki sufun me ki amba filas nominate te sawan join lang ha to ka shu te wala ngam job makna kadai ka big thing achievement namta jonga bang mar sa nominate mo nomar ki pun ha te mo fi menan mo lai thu te lai thu ki breu lai thu te sarkar lai thu ki breu ha te long proud moment tu kasing bang adon lang mentah bat ka Hello Meghalaya te hoi ka long proud moment but kumjuru long tai ka jing ya linti jong pi mentah hi kala sei so long pi pisu thu kanya kata ka jing kemen ba pilayo but kana ma pilayo ka bur ma pilayo mentah ki breu ki la ban pej ka ne ka kuma pi pila sha nominate la ni pilayo ka no ka award long ka dei lang ka benta jong ki paj ba te bagi paj ba ki kersan bai long lada ki paj ba khasi jongi ki kersan bai kumne dei ko kasi mangi ngila ban poi ngala ban ong mo ngila ban poi international route long hakiliang ki comedy la ni hakiliang ki jiruai ngila ban poi nomor long kumta mo ko kasi ngim tip ki breu ki smut kin penia show sabar Delhi ni Guwahati long kumta kan nomor ngi khasi jongi ki sakut betang apo senang lah jom mai lakut ki mi te na tam na kata te long habi hi te ban baki breu na bar kin tip baki don ki breu ki badan sam aku magni kari ko jongi ki bun ki khna don sam te menta ka government kadang target bhai ki nong ruai target bhai ki nong ruai te kadang menta akam smart sna ruai ba ngaru ngala durut ba mo ban ne ruai be te katai kunjuru fi katakobe ka top 5 popular comedy category channel joka jela Meghalaya mo long fin samne me ka tu ha kanu ko dur pe hadu tak kedan top 5 popular comedy kata pade long kipun ki YouTuber comedy mo ladang keren ki comedy category banga itu bahawanga ki perlok jonga rapo boy idi ba jelau dokter i maromba hai te bat napo shilong mangi channel jongi te kidang pun napo jowai chiung te long la ka jong ka kani ka idei la ka jong kani ka snong ka jowai ka war ka panar ka boy sesor shilong long lang kidang la ka jong ki beri bagi ka tes kor kumpet ka jong ka tes te ngalong long ngakemen kin ba ngiwan kata top 5 kategori long kipaj ba kila long komta teh long isu example no kipaj channel pugu nene channel Cartoon Network lagi ke channel Hangama long ki attach teh katu ka channel long komta ken long kipaj lang long hoi ki hapan pej lang long sumul ada anong kumno ketien ala kret te ong na katuka platform ka bala provide dengi am ka bala provide dengi ka YouTube long kala dai bai hapo Meghalaya ba tapi pa hapo the search hapo Google ru ngathrai pilai i bai hit the search most lani kitu kategori comedy channel kila apa
te kum ta ken te kibun taba nga rong IP ka comedy channel kabun ba kum ki kentin war kentin panar kentin khasi te ki kentin west rukidon ki PHL group kipun ki YouTubers long la ka jong ka kentin te ki penyedai bagi pajba la ka jong ki kentin te taba kawai hipat te balong baro baik kali ka kentin khasi te kali kata ken ko mi ba jalau dokter I ba kawai kan batai fi ba inspire ba hakano ka interview ngam jiyo ong bare ba kawai ba inspire ba ngai di ba jalau dokter mangan sedang YouTube channel te hadu mentaru midang etre lang hi minaga ne midang siwan etre lang kawai content te ha de ba I ba inspire nga ban sna YouTube content te ngilong ko si perlok bro ini YouTubers ken ini song meeting lang ya lai pam lang lai sang lang kibrios kimut ba try ni sia YouTubers uni way na juai uni way na boy isyun try man ni sia nene kidi competition try man masa no ngi harial ngilong itu ki backbencher jigri dos le pet sangkai national li bam lang long kum ki spara be dari ke popli jumur ya popli jumur lang ha masuya long tat pa balang kita ki boro te kom taken te hasho be fit pelai content kono fuju pek thu be ki content ju phi kinya ha ki audience be phe te kono fuju pek thu no ki audience phi de jap ki zat kono fuju pek thu be content ju phi kinya ha itu audience kadang ka YouTube studio bangi page mah ke YouTube studio ngilaban page ba don kan nungut ki khana ki page EP don kan nungut ki samla ki temen ki rongba ki page EP ngilaban tep taba ki muas ba page ki video jeng di khulung ki 16 apa adu dak kita tadi nampak kalang adu 35 ne 40% jadi kita khulung sudah ki page telong ni sina content ru ngihap sna ki relate kum tahi ki balong kum ngihap anak khulung nong pe long long hiru ila ding hab gi long hi long im la than de ban ai ki serious kim la than kim su thu da te nyai lang ru hi ki balong badon jing mot namar ki baher ki pe takadau teng kalong kom ne pe kom unang ak hi dei kom unang ak hi ngai le de dang pe video la di ru am ngale ra nong ai pi ngale ra beling akum ni beling akan thai kum ni beling ak pa kum ni long le ra long kum ta taba sin pat pila prakhat ba kane kadi ka kam nei kadi ka bala jong phi kadi ka bala im singi jong phi ni phin parwa re kata kalau kum ta kai tiki pat ki jing e ke ba phi sham pa ha bai dei ba kane ka ba phi le mata kindom bi ki jing e mo ki challenges kum ki risk kumno kini ki penondori kini ki jing e jo fi so so jo hadu man ta mo indam mi ki jing e te kumno fi jishim kini ki jing e ban kum ta ken kumanta ngasdang kini ki baro long kadang ri jing tiang bi ki pa kenong kumno kenong medan em ka kalawei jong me mele kan ni kadon em ka future jong me mele kan ni tang ki mi pa ki kuslai nam ta jong ki kun ba ho ba uni un sei so nem te ki bahiyang kin kran kumno kinong ba balai pisna YouTube yo yu na kan ni kinong ben nong shun ki pun mo teng ngala ba nong kinong ben nong shun ki di na perlok na bahiyang first kata first wa ka di kita te takadaw karix kabun hate na menta jongi bangin le ki te takadaw nga pa de na dumuswa bang sedang hiem nga kamperwai kata nga perkhat be bangan one bed kum ki khana samla dei nga ko abanong ngi haban eksperimen nara phile kane phimhun le no beng daga ni nari phile kane phimhun le no beng daga ni kada eksperimen ha bi haban eksperimen te maklam eksperimen minum su thu te long phim su thu ra kano kaliang nga ba ha kano kaliang nga bet maduna ne hanu kaliang ha bang haban polish susu hai ladi takadaw ngi haban eksperimen kum ki khana samla namar phinumlar banong ba menta ka singi asna video na sayang popular na kum bong kitu kudak ratorat famous ho gaya phinumla kata di tang po film be fipe reality phinumla banong kum ta phya pya ka limpi ka bachangai ba phya kyu ma kardon ka bachangai ba ngaru hadin menta adon sausnem hadin license ngayo ka silver play button ka award na po YouTube te ka tu ka jing ksar ka jongi ka tu ka jing yalinti ka jongi ngidang yo hadin license ada ha te itu jing yo apa de hadin license pin kemen ba
pin sko ba boro katu kajing trish dom jong pi ko app jong pm menta ngala de sang man ngan song aram Kadai ha. ngala yo ka ba ngakwa te kajing e kaliang pisaru ka bun ba kumenta pisdang ningkong pi ngam don ka kamera ngam don ki tripod ngam don ki ring light ngam don kita ki baro longkom nongan sedang kajing stang em pihak stang suna baret te na baret kini ki kena samla jongi pada menta ki mut ba Ladang lupa ki tiat kita. ladang ngam don iPhone nganum le vlogger re ladang ngam don ka kata nganum pat sedang suara up suara ngam don suara itu jeng up jong pide no pim poi kam re sono mga ningkong nga ngai pi nga sna tripod da calendar na kalain roli calendar nga sim do ball plastik nga ot sim da rubber band pendai ka phone ak video kum tu te katu ka di ka first mga sna tada nga padeng ong ye ki kena samla jungi minta lada ki don pisah hendet ru ngan subatai ngai pi mo to subatai tip and tricks pidan tang san spa tingkar labiang thiet lai spa tingkar ring light ar spa tingkar tripod sedang no long da fidon sub haki drawing ne writing la ni shot la ni dancing mo la ni ka no komentar no ru te long phim dei ban shubu teng long phiap dei ban stang no ken long ba phin su thu te ban phin su thu ba phin sulur no na do man tahi te man long ngam keren tang hakal yang YouTube la video pide kena puli la de pide kena puli ni pide kena badang tray menta long phim dei ban so sarong ne phim dei ban so he te long long bu be ka to ka jing long rit jong pi kane ka jing long rit jong pi kam de ba ong ba pi pen po ila de ka de ka buram akor ka jong pi kai te ka de akor ka buram ka jong pi te sa ka wai pa de skoi pa de ka ban ong kadang luat dah klik tau aklet skoi pa de ka ban ong ba long kom ta ken ki kena samla jungi kem dei than ban le meng la ne ban sim ka bu ya ka jingle ye kimi pa ngan ju sim nuksan tu perlok junga mo na yeng umi freak pa pong style pong ki jacket mi da ka bite ru mdei bathet full payment sim EMI harial pat dawan hieng kimi ki pa ki sa ing wai ki do ke bang kwa panong ba phiwa phimi na ka long yeng nong sem ka baduk ne ka baruspa nei phi de ben ya be phimi da long na long yeng long sem baduk phi ha ban pen ka tu ka akor ka baduk long ta ken phimi na akor phimi na ka long yeng sem standard ni phimi na no ka long yeng ka ba sngoret ne ka ba duk ka ba phi hap long kom ta ken na yeng phi duk phabar phili ak show off bang ruspa te kalong no ko mapili up train hapo flight ken te kalau rom takai te skoi padeng ko banong bagi ngadang luat ta pangalang klen ngadang luat nang ya kamang ya ka tik ya ka bamenta ki eki upcoming project pa ki ba pedang don menta menta ngako aban fokus ba ki music video namar winter la janwan plan arteli la nene lightly ki juru pala menta nu winter te kidon ki short film ba manile ba ki Doordarshan ru ibon ba ki episode ba te ki bon ki hoi tabang pine nga lap don ki plan man le music video mo ngidon ko production channel jongi kadi ka bansan nong klau itu ngitai perlok ila isna production channel ngi tap music video bai ha kata ka channel ken te long bangin suk te ngila don production te hapo Doordarshan ru ngi habli ak haru khat artli episode te teng pat kala don ka gap ha channel ladi pat pem tap shu kalau ngom tak kata kini kadi ka challenge hanam ta junga ngala simbun palat ki kam em ha channel ladi long hak ngahap te bansi ngahap banja mde bang aja khnang mde bang shu e ben no kom tu ka channel long bansi ngabun kam long bansi kin ngahap ban no ka ban banja te mentang ala kam bun kam hi nadu kini ki nadu ba la kit kam kini kam influencer la bun kam sini sete ban lai
ngalabun kikam sini Stephen te kikam abun taba kawai pada dapui hiang pada long pihak dengan poi akor burom ma kimi kpai pi kila sanya kila pha balik sino dei pin sim gabui kata ban pin ngop makini jingsio perthei te kata ke long kimi kpa kila sanya api yai penne ba ketu jing sanya menum duk ka jing sanya nak kipa hadin abuan da piladu hi am nong pi da piladu hi ka jing sanya nak kimi kpa am wajumut su ban pin la ban job biang ya pi kin ong bai uni salai bang kum ju ni ta kadau ken ha te nang su patai ko story jo ngama tok nang patai ka dei ba pe mentang kadang kena samla kum ni ngam miss ka college life ngapai iki kenali college teng ngadang balai ngaru ngam pendap jing pulie ngam pendap no re ka college ma ngam pendap jing pulie te ngala drop jing pulie te long ngames ke kata college life ngam yo te tang tabang long ngala jam no kloi te kum kena samla ngala jam no kloi ha kane ka kamban kamai mo ban long independent ban kamai ke social media kamai te tambah ha ko ka yang ruhi danga perkat dia ngidon ta argut sipara ipara jonga menta idang puli yang grade 12 te ngapa dia long menta pa dia long mo ngambabi kata bangala kamai menta ngakemen namar ba ngalong independent menta long ba nadong sodong wat lagi jaket ki juti athit hi bet nala ding jupan pisa shu ni kimi nei mei pa ngatra ki senrang ki kena senrang kila ban relate kata ada ki your first payment first to lop jong ki ma la ki thiet tang juti si jeru am ka no ga jing so khalo ka no ka to la asu ma itu jing hi kumut ups app jong film ta te kata kain te long nadu dang red hi ngala mat ikane ban kamai ban ai sutu long nadu ti port arza khatsan dangala wai dangala yo suti winter dangala kut ki school final ngala portlang la yarap ipa yo ipa jonga musya po mon pran isong dukan silpar juti footpath te nga dala yo suti portlang la libut bat ipa yo nga long khana yo musya kano ka kendong ken serot jong kayo bangam tep nga ipa musya na song bat ipa ken na do musya zakat san lo ngala tip te bat ki ban keren kum noi customer ban kamai pisah kum no ipa na do dang red nga 8 bat pisah keti teng de sitam tam yo wan yo ngala li pli dukan mga long na do dang red ipa nga ila terus ila ay nga ding sisinya ba uni ula ban ble te takada haru mentaru ngayo jing korsan bai na yeng me ipa taken te na do dang red hi ngala face ken ki kam business mah kum gu wonom no child entrepreneur na do dang red le entrepreneur bai la le business guy bai na do dang red te na do dang red lobam leran hiru no dang red song footpath di bai slipar aim tu da fitep ko story jo along kalau kum taken long na do dang red hi ngam leran than na long na do dang red la don confidence kan confidence ba fishlor nata kumno ban yo ban kamai ban yo kata trust na kikimi kikpa banum le kap kaya ka jing em te na do nang ta hilong kala asang ka jing em ti bat kum juru jing tri shitong top in one ra asha to so jok jing job ba kasi ha kubli shibun samna antai imle ba phila sam shibun yaki jingya lenti jopi habai de ba kane ka lenti jopi ku tau comedian influencer nongwa ba kumjuru tin shop ba ju damata ki video link kan mo ba fi pelan te shopping pe ko ekni ka vensa jungi matasngi ke eka message ka ba phi kwa ban aya khamtam e ki ba pe ekni ka program jungi matasngi ka message te ka dewe tang ka we ba phi dewan yaki khana samla bi hi nai tiang ke ba fi ka ban le bet pila pimtip ko kasi pila bandi next YouTuber la ni next artist mo next shining artist te ka message nga kadi tang katahi ba barabor long may basoren bat bayay siya mo bayay siya namar kani ka game kani ka YouTube group ko long ka game ada pimiyay siya re pinsa game over soon te kada yai sha be katang ta katahi ko we yai sha be hi namar ba katahi kadai
kajing Aisyah kadai usabi jom sukses te kamu kena samlah hang ni mentah te ngakwa ban ai ngakwa ban kenjok khatin ni phi ba nai isi thani noi no waju yashun thani noi no kham tam para khasi lada phi ikiwe phi ro ikiwe phi kwa ban kentiu ikiwe phi bin se olang kom tahi namar ba mo pinsa kalau mau kintian karma pinsa yo lang mo kumba phi le ikiwe yele defini yo lang te bat kawai waju pan thani ki bamla ban long kajing pan ka bamla ban long mo kajing pan ka bamla ban long teng pan be yakiba la ban yo te tangkatahi pa ba perlo te kule sibon fi khat enga ha kini ka Don Bosco Media Network te ngayo ban ya keren bagi pa ba te tangkatahi Beli sibun samla ontes imli ya ka message ka kubo tangi ki bapik program muncul yang ngi bada mentah kan ke studio beli sibun okay pil kunju bat kunju ya pi baro ki bapik ya kan ke program ka men ba kan ke rensan ki bangi wanyalam ya pi mentah ka janmit kalong ke ek ba kuntu men sim ya baro kumbai on samla onte ngilong ki ba tre shitom ki ba minot ki bas ngurit ki ba yasha ha kalenti nama ha kalenti ki jungi kam jude ki basuki nuru ni habdan ka jingi yasha ka jing tre shitom pat ka jing minot ha ka jing em jungi num pep ni sayo so ja ka jing job pat kum juru benginya ketiu para jat benriu ha kinu ki liang nani ha kinu ki sap ki phong ke bangi don ha ka jing ep ka jungi te kublai sibun ngin saya syam yang pat ha ka we ka tayo pat ha ka we ka program